India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kajing Shah batbor jong ka kanthe Sikh UK ka penmi kajing bitar kajing Shah thombor ka bapan shitom ben ya ka jaidbynriew katkum kajing ya thu jong ki pulit kinong thombor om tang ba kilale ibijat ba shop met ya ka hendrai kilakren benru ya ka jaidbynriew ka we ka kanthe samla jong ka jaidbynriew Sikh ka balakha ha Britain ka badon ha ka karta ka ba arpos nyam shaning kala Shah batbor ba Shah thombor ha Albury ha Englands ha ka basdang jong ka ni ka tayo Haka jingjia ka baki pulit jong ka West Midland kidang toket. Kum ka Kamrunal ka badon jingshon jaidbynriew. Kani ka jing Shah thombor kala jia hajan ka surok tim haka step jong ka khandai tarik unaitung. Kala pa yaki ka jing kendit ling bakin pait ba nong shong shnong bat kala yo ya ka jing penrem ka bajur na ki seng seng. Ka ba penpau ya ka jing singokya ka badang ye peteng halor ka jing kiu jong ka jing ya per jaidbynriew haka tei ka thain. Katei ka beriu kala Shah thu ba kala Shah thombor ha arngut ki beriu doli ha ka por phra lai po ba jemas dam kat ba udang don ha ka we ka jaka pan kat kum ka jingya thu jung ki pulit kinong le ibijot kim sham tang ba le ibijot bat sho met yaka hendrai klakren benru e ki jaidbynriew ken thop e ki kenten kum phim dei na ka ne kari mi no bat toilet phai shal no shalakari kini ki jingkren ki lapan long ki bor sinshar ban khen ye ki Kamrunal kum ka Kamrunal ka bala pen shitom ben ye ki jaidbynriew da ka bapan ksani ka jing ya kendu jong ka jing Shah le ben ha kaliang ka jing ya dei bat ka jing singau persha ka bapan long da ka jing shun kate ka kanthe ka bala batai kum ka beriu ka bana Britain kala la ban pentep ya kate ka jing dia tang hadin ka to ka nepor ka bala penlong ya ki bor jong ka an ban jubab mardor ki pulit ka West Midland ki la penmi ka jing batai shaphang kite ki runal ha ki jing thumu ban la beki langit ba uwe ubriu badon haka karta ka balai post nyam shaning uba phong da ka hodi ka bali ki jan traksut ki bali ki trainer ki bali ringkat ki globes ki bali kinong toket kidang bishar banya ye ki do CCTV na ka tege jaka bat kilapan ye ki jing ring dur na kinong shong shnong